Ki nongelam joka Hill Farmers Union henigasngi kila lek ban ai ka jingtho ai shau Superintendent of Police ka East Kashil District ba Vivek Sim halor ka jingsha kren ben ya ka kong kemoin walang ka bah nyau penrus nam karta ka badai ka nong mare marathon ka bala rangba mat ka badai ru ka dekhot joka Hill Farmers Union na Southwest Kashil District ka wei ka briu ka ba penon kami ke lat social media ka bala tip kum ka twisted kuala kala kren ben ya ka kong kemoin Habakaran bikinong tho kubor hadin kejingya kendu USP General Secretary ke HFU uba Alfon Bot Karsente ulaong panagalyang joka kenhun kala penrem jur kejing sya keren ben ya ka kong kemoy walang ha kerensan social media ka kenhun kadawa na katanat pulit bakan wat ya katei kabriu ka bakren ben bat kadai ban pan mardor resmi berkendu ya SP Joka East Kashil District uba Vivek kadai halor kawai ka isu akaba kawai ka social media user ka keren ben ya ikong kumoy walang ibidai iway member jong ka Hill Farmers Union napo Southwest Kashil District te niu ya kani apo u T7 ka kani jong si T7 te nakaliang ka jongi nila penrem ya kani ka jingja bakani ka briu keren ben ya ikong kumoy klem datip ya ka jing sisya sapang ka jong kong kumoy jadi namar kata kadao ka jing sokya ka jongi bat kum kinong rap ni yang shiteli bat ikong kumoy ban penram ya kani ka briu bat idawa naka police department bakade ban wat ya kani ka briu bakade ban bakade immediately kade ban panmap bat ni sko ban ong ba kum kini ki jingja ki ban kapor ki briu ki ba ngimtip naka na niki pat ki jela bat ki briu ki ban ru ngimtip te Henry kum kini ki jingtho ki ba penthok bria ka social media na ngasmo ban ong ba ngidei ban yang siteli kum kajat ban riu bat ngimdei ban ailat kum ki briu bakin nyobeng ya ilong kami khamtam ikong kumoy idi ilong kami ikong kumoy idi ibala yo ka karta ka bajrong nyo penru snem Henry idang mari sport adu menta kalong kajing aimen sim ki khon samla kadon kajing aimen sim ya kinong ile ka sport ba kinong aimen sim ya ki khon jo kinong rap ba kai ka ba ikong kumoy ilaya denti te Henry ngisi ba kani ka briu ka bana ngimtip te Henry nakaliang ka jong SP mentagasngi ila kularingi ba insim kia halor jong kani bat nakaliang ka police department kinsawat ya kani ka briu ka DNA bat nakaliang ka police department kinsapa ka jungtho ba kinsale ya ka jong ka kam nakabenta ba kani ka briu ka ban panma mardor balada kam parngap kan ngat hakian diberi ka kum ka social media act bat ni kerpat ru ba kum kini ki jingja nakaliang ka jong ka sarkar bat kum juru nidan ki senglong kami nidan ya ki sport association bakin wan chakmat nakabenta bania snok tilang bat ke Hill Farmers Union ban penrem halor kani ke jingja ka baki briu ke banabar kin keren ben ya ki briu ki badan ya kanam apo kastit ke ke jong te bal yang jong ka Hill Farmers Union ngimdan ban kentho ya no te Henry ngi yang ka nongrim ba ikong kumoy idei idkhot papura jong Hill Farmers Union bat hakapor ba ikong kumoy ilet ban shim benta keleng ka Hill Farmers Union ka julum donation na ki dikhat jong ki paranong rep bat pan pencelur ya kalong kami bakan ni sakmat na ka benta banwan rai ka nam ka buram ni ka cela hatu boleh kani ka lemba ka jingwan kendu jongi USP menta kasngi lesi kan pen play ya ki khmat jong ki briu bat ki wei ki association bakin yesnok tilang bak Hill Farmers Union na ka benta ban penram ya kani ka jingjia ha ka bedi bakani ka briu ka jingkeran bai jokai kong moy kaiwan menta kasngi ni dangwan ban kendu USP ingin saya perkat yang haka isi lah daga don kam bande kata ke nakaliang juga sang ke saya cakmat mungkin kiba ikong kumoy isa keren ben kale haka dei halor ba kadon ko ke jingtho ba ong ba namar bi ibon kon idan hadu khat angut ki kon te kane ka briu ko ong ba ka kentho ikong kumoy ba kalong kum ba ikong kumoy ilong kum ka knai ka ba khai ki kon kelam ka jingtip te kadai kata ka kentin te le sing refer ya fi ba finpek kita tu ka ya katuka news ka bami apa T7 kalong ka ba mong bahagi ni kitin ki batok kan tebil tay sutu kata gumi kan baro naki men ki para ki jonga ki bala pas master sudah te baki briu kin krendeng ya ka jat briu ka jongi lam detik ki kanong rem ni yang ha kanong rem bat persa kata bat kani ka briu ka ban panmat kata ka di cintawa